Ka Bethany Hospital Shillong hakatway tarik menta ubnai kalapli ya kabenta jong ka dialysis unit kabalapan he shushu hakba menta kanika unit kaladon shipho tali ki kor ki bor machine ki bathamai kaban kentiu ya kajingla jong ka ban ai shushu ya kajing shakri kabajana shaki nongpang ka hemodialysis kajing sumar bakongsan ban pun khut ya kasnam kadai ka bakongsan bha kabalalam sha kanika jing penhe ya kanika unit namar kajing jur jong kajing dawa. Na kaliang u Dr. Kentiu Lang Sanmit, RMO in charge ka dialysis unit but nong aiktin nakabenta ka Bethany Hospital, ulapun pau ya ka jingkemen da ka baong. Ngis ngokmen shibun banyo ya ka nikalat ban pli ya ka nika dialysis unit, kabalapun he bat kabalapun biang da ki kor ki bor ki bakat kum ka nika juk, ya ki balawan ra na Italy. Kani kapentik na ya ka rukom sumar ka bapaka na kabenta ki nongpang, ki badan kam banle ya ka dialysis, bat pen scam shu ya ka jing IT ka jongi ban pen biang ya ka jing don kam ha ka liang ka koi ka kya na ka benta ka imlang sa lang ka jongi ula ong ru ba kinong yo jing mentoy lingba ka Mega Health Insurance Scheme MHIS menta kila banyo ya ka jing mentoy na ka benta ka hemodialysis ka ban kenthop hapo ka MHIS bat ka ban penlong ya ka ni ka jing sumar ba kongsan ka bala ban siu bat ka bala banyo da baro kinong pang la ban kedo bak intensive care unit ICU jong kanik hospital ru kadai kabaladan ya ki hemodialysis machine na kabenta ban penyo ya ki lat jing sumar ya ki nongpang ki bashitom jur nalor kata kanik katanat kala ajing shakri ya ki nongwan shangkai perthai na ki benta ba pher jong kari ki badan kam ban le ya ka hemodialysis hakapor ba ki wan jungo sha kanik jela Meghalaya kumtaru kini ki sinjam ki penpau halor ka jingkut jingmut ka bas kem jong ka Bethany Hospital ban penyo ya kila jing sumar ki babiang wat na ka benta ki briug bana shabar kumju